Kero utrai, kajing ai kuble iet ipi we hagane ga step haga keteng ga tiang tam utrai Jesu Kristus nong pedem juni. Isngo komen bahagane ga por ba sisin pat yo ekane ga lat bin shashko na ka tin ka jong blai adan ka benta hagane ga step ban lam shapi bananget bahagane ga tin ka jong blai ka bangin yo sngo hagane ga step ka nong kajing kurku yang nga ba epiru. Ini apa bat nga bat pusan bat nga hagane ga step haga biya dei bat kata ka jinglong ka jong uji Kristus. Haga tin nong we ki ong ka karakter. Abang ong ka jinglong jong Jesu Kristus ka kran ya ka jing kuat jong u ka kran ya kata ka jinglong hop jong u ka kran ru ya kata ka jing it ka bamayan jong u ka kran ru ya kata ka jing swauret pa ha ka por ngin pet bat nga ha ka bayade ba ka ne ka jinglong jong ka jing swauret abang ong ni ka jing swauret ni ya pet hang ne ya ka jinglong ka jong Jesu Kristus ha ka bayade ba kata ka jinglong jong u ka jing swauret ka jong Jesu ka ba upen i da kata ka jingle jong u bat ka jinglong jong u ka yetho ba udan ya gane ka donut jong ka jing snuret ba ya ka jinglong ru ubu hangi way pa way ha ka ba yedai ba ka jinglong i na ka tin ka jong blai ka ba hikai ngi ka jinglong ka jing snuret ka jong Jesu Christ in kan mau ya kata ka jing snuret ka jong Jesu Christ da ka jingle jong u ha ka ba yedai ru da kata ka ba usat ikikijat jong kisenra kata ka de ka way ni kidak jong kata ka jinglong ka jing snuret ka jong Jesu Christ ulong ukun jong ublay udan ya kata ka jinglong blay bat ule ki kamba ki bakrao ndrei ushim ya kan ye pat ka jinglong lan ye kata ka da ka ba ule ban pen i shaki senran jong u bat kan long ka jing hikaya nga ba dia phi ya kan ka jinglong ka ba Jesu dan ba usat iki ki jat jong ki senran kan de ka dak jong ka jing snuret ka ba Jesu uhikai ki senran uhikai ni yang nga ba dia phiru basa ka we de om tang kata ndrei uhikai ru pakumno bangin shakri shiki we da kai do anut ka jing snuret bangin le e shiki we da kata ka do anut ka ba snuret barang ni ni pet pat nga na ka shiti shiki nong Philippi kala nong ka ba ar hang te ngini i ba kan de kala nong ka ithu shapang ka ni ka jing long ka jing snuret ka jong Jesu Christ ka ban long ka jing hikai nga ba ya phi ngan pule na kala nong ka ba ar pat ka dokhat ka balai ka ong kum ne wat le e ru da ka jing yapen la ne da ka jing sarong ndrei da ka jing snuret dan nyopi ya ki parlok ki ba khamba ban ya ladi kan ni ka de ka dokhat ka ba hikai shi sayang ba kan long ru ka jing hikai pi bangin long kita ki ba snuret om da bangin le ka e da ka jing yapen om da om bangin ya le ka e bangin le ka e da ka jing sarong ndrei ka bible ki hikai ni bangin le eke baro da ka jing snuret bat ka wede ka kantin ka bangi i hang ne bangin nyo ya ki we la ne ki parlok jongi ki ba khamba ban yangi ban yanga shubu mentang ada don ki parlok kila bandai ki ba khamret ka taru lei kan mau ba kan ni ka jinglong ka bu Jesu Christ hikai ni kan long bangin dan ni ka do anot ka jing snuret un jinda la sham smo pha la dangi nyo ya ki parlok jongi ki ba khamba baningi la dangi nyo ki ta ki ba hajan jongi ki long ki ba khamba baningi la ne ki dan ya kata ka jing la jong ki ka ba khamba baningi kata ka de ka jinglong ka jong Jesu Christ ba u hikai ngi bagin dan ya ka do anot ka jing snuret ba ka Bible ka ong ka dukhat ka basa ko kalam da kami uway pa uway tang ya la ki jong hi henry uway na phi ya ki jong ki uway pat kan mau ka ne bangin kan mau teng bara bon ngi juklat ya kan ne ban penpiang shwai la de ka Bible ka hikaya ngi ban le shwa bangin pet shwa ya ka jingdan kam ki uway ka ta ka long ka ba ba bangi perkhat ne kan mau ka ne bangin perkhat ban le ya ka kalam da kami uway pa uway tang ya la ka jong hi kan mau bangin long ru kita ki ba le isen ki uway ban bu e kata ka donut om tang ya ka jonga andre bangin kan mau ki uway ru to yo ya kan ne ga jingmot habi ka ba la long ru ha u Christ Jesu u ba ha ba u long ha ka duru blai shim lan yo ka ban long maringkat ba u blai andre ula pen sudah ya la de uda shem ya ka dur mrau ha bola jalong ha ka jing srim ke brio te ha bala shem ya u ha ko rupam kum u brio ula le ret ya la de ha ba ula jalong u ba ko ngu wat hadu ka jing ya pho ka jing ya ka ting panaken kan ne kan ga de kata ka jing long ka pas ngoret ka jong Jesu Christ ulang merengkat ba ublay ka bamut uday ublay ulawan ban shim ka do ya ka jinglong ha ka dur ka jong ubrio ya ka wan ban shim
ya kata ka jingi serim ha ka dojo kibriu ha ka dojo ubriu ungo kata kalong bawan panjak malon keding panang shim ban kongu ya ukpa ha do ba unda kiolon keding pana ban bujidi ya kata ka jinglong pok jongi ban shim no ya ka pok jongi halor jogu bat kan ni ka jinglong ka jongu Jesus Christ unyo kodor ke ma ba ka Bible ka ong ni long kita ki mau kodor ka ma jongu upet ingi kum kita ki ba kodor akma jongu bat kunta hakata ka jingi inga jongu jisu ka jingi inga jongu blay kata ka jing kodor jongi dei ka negen kata ka jing shim jongu kata ka senjam ka ba jisu shim bat shalor ka ding bana bat ban pen im yang ha ba de pi bat de hang ne ha ba ni nge de jisu Christ ngin yo ka jing pen na ma ba le ula shim ka pop jongi lor ka ding plang la map igi jing palat jongi ula kit ya kata ka jing le ran jongi halor ka ding bana bat kan ne ka dak ka jingle ka jong Jesus Christ ka dei kata ka dak jong ka jing slobe kan mau ka ne ka long ka jing hikai nga ba de pi baginda ne ka donut ka jong kumba ka uji sudan donut ka jing slobe bat om tang kata ka Bible ka ong go play shim so bhai kita ki badani ka donut ka ba slobe bat hang ne ka Bible ka ong ba ya ka kerteng ka ubleu la kan tiu ya u bat ya ka kerteng ka jong u halor ki kerteng baro kacuk yang apa ya pihak bengi dan ka donut ka basurit ublei un pen kharau ini amen panganget kan ka long ka tin ka jong ublei kan mau bengin dan ya kan ka karakter ka jong Jesus Christ ngin dan ya ka jinglong ka jong Jesus Christ ngin phong ya ka jinglong ka jong Jesus Christ ha ka jing im jongi ba man ka sri panganget problem kul kui pi na ka kubot leng kot ha ka step ngan duai atrai ngai ngu ya ming ko pa ha ka clip mat ba ai ne ka kien ka jong ni ngin kan mau ko trai ngin dan ka donut kum ba uji sudan kata ka jinglong ka ba uji su ubu hangi kumno bengin dan ka donut ka jing smuret bengin yo ya lagi parlok ki ba kham bha ban yangi bengin yo ki wei ki ba kham bha ban yangi ki ba kham la ban yangi trai bengin shim ya ka jinglong ka jong me hangi kul ku ya ba ro ki ba yo smo ya ne ka kubora ka ne ka step ha ka kerteng ka jong ji sweet wine amen blen kul ku ya pi ba ro ku bless you